Sachisian pat ngai ku beli je pi wei puai ki parlok ki baju sangap bat sa skor ke tien ke jong play ke benta ke bang kwa pan puson bat ban ye pet lang hakani ka por kade ki jing ruai bakum no pi ju sangap bon na pedeng jong ngi kum ki breu ngi ju i ban sangap ki jing ruai na mar ngi perkhat ki jing ruai ngi siam ki jing ruai ki wan ra kata ka jing ja thai ka relax ka pen kemen ka pen ki met pen ki phat engi bat ngabu ru ya ka jing keli hang ni ato long ban ngap ya ki jing ruai per thai ato don jing sta la dangi ngap ki wei pat ki jing ruai like na ki jing ruai gospel ka bible ki yathu yangi ba ka jing ngai ka cha na ka ba sngo ni hapan long husiar bahaya ka ka ba ngi sngap ba di ka ka ba ka skor jongi ka yu sngo na mar ka don ka bor ha ki jing tem ka don ka bor ha ki jing ruai ka bible ka ong iwe samuel khan rio ar ulai ke yothu ingi ba u david ula siem ya ka dui tara ba ula tem dala kiti de kumta la pen syait ya usol bat la pen bahaya u bat uta u men sim boman u la kan ria no na usol lada ka jing ruai ya ro ya ublei bat kata ka jing tem ka bangi tem ban pen krau ya ublei ka be no ya ki ksoi bari kita ki men sim boman ka ka bangi perkhat pat sapang gitu ki kentien jing ruai perthei ki ba dap da ki kentien do jing sarong ki kentien do jing ki wen ka jing kentien do ka jing pen palai lani le si pi perkhat ba ka dei tang kata ka jing sngap malan ka jing sngap banja thai henry ki tu ki kentien jing ruai ke ba pi o sngo pi sngap da ki skor jo pi ki bet pen ban yu sambai jo ka jing art tien sambai jo ka jing shak tien sambai jo ka jing bitar ka bet pen ban yu sambai jo ka ta ka jing bom khoi ka jing em wat ka ta ka jing bom net belai kan yu jaka na ta ka dau ka bible ka ong wat ie ka perthei ong na iwe yo anes ar khat san phi wat ie ka perthei lam nei kita ki baro ki badana kata ka perthei la dau no ie ka perthei kata ka jing pa kam don shu ho la da ki jing ruai na ki jing tem ba phi ngap ki de ki jing ruai pa mane ane ba yaro yo blai phi kamot phi khot smo phai yo man si am khoi phi khot smo phai yo blai ha ka jing em ka jong phi henry la da kita ki jing ruai ki jing tem ki dapat da kita ki kentian do kajing kwa brai kajing shun kajing bitar kajing yania kajing pihun kajing wanra ki kentian do kajing snow marwe kajing snow syak kentai kalong kumpang gi play jing khang yo soitan lengba kita ki skor ki pangi sngap pat suki kan kenyat pat kata kajing yap pada kajing long mensiam ka ka bangadon ban kentu hagani ka klipman kalong ai bawat kita ki skor ki ba phi ngap kiri ban ngap ya ki ban tei ya ka jing em man siam kham tam haga sam ba sis pa lai khat banung kong unong roi sam mu ong ko man siam jong atu kur khuyo trai bat baro ka bahanga ya ka kerteng ba khoi ka jong u hawong baro ka bahanga kan kur khuyo trai kamut wat kentup ya ki skor ki bangi ngap ki jing ruai ki music ka bangi sngap ka dei ban kerkhu ya ka kerteng ka bakhoi ka jong trai bu ya ki jing keliman ka por ka bi sngap ki jing ruai hatu ka ni ka music ka ni ka instrument ka bang sngap ka ni ka jing ruai ka sngap hatu kan ka kerkhu de em ya ka kerteng ka jong trai la da kam kerkhu ya ka kerteng ka jong trai kamu ni pleasing khang yu soitan bat ya ki bor jo ka chingdum henry la da ki jing ruai ki bangi sngap ki kerkhu pat ka kerteng ka jong trai kamut ngi kenthop ya la dia
syakata kabenta kabangi maniu trai kabangi ailat babarok kata kabahanga hangi kita khotmet jongi kentup ke skor kan kerhu ya ka kertek ka jong trai timan kapor ka bapis ngap jing rai pu jing kali alate hato nga maniu play nenga khot song bai unong shon ubadei usoitan di kijing rai ki bakum no piju ngap hato long bat ngap jing rai perthei kadang ai juba kakum kaktin ka jong play kalong em nimla bat ngap hato ka khata em ladang ngap iki wei pat kijing rai ki bom de kijing rai gospel ho oi kan kata askat ya nama ka jing ka jar ka bayo so play kurkhun ya kan ka khtin ka jong play pat kan mau ka wei ba ka don ka bor ha ka music ka bangi ngap kala ban khniat e pi ka ba kala ru ban khniat e pi sika basniu de ngap ha puson ba ka e ka ba piju ngap ka e ka ba piju sha skor kijing rai ki ba kum no kijing tam ki ba kum no ublei kar khui pi un ai kijing stan api pa ublei un ai ru api ka ka do not ka ban thrang ban ngap ki e ki ba kan jaman siam ban ngap kijing rai ki ban te no e kijing e jingai ba kijing ade jong pi ublei kar khu